Peit paralok, ki lok ki jor kiba ju peit kiba ju sngap ki jinghikai jong nga ïa ki jait dawai bapher bapher na ka por sha ka por. Te mynta nga dang wan nane na shnong na jan Riangdo. Te nga mut ban leit phai shatei sha Shillong sha jaka kaba nga shong nga sah ba ai dawai. Te nga kheit dawai lynti lynti artat ruh ha kajuh ka por. Ngi ïa wan jan san ngut. Te peit nga kwah ban pyni ïa phi ïa une u dieng ïa uba ngi pyndonkam ban shet dawai. Ïa une u dieng. Te ngi shet ïa ka sla ym ïa ka snieh pat de lane ïa ka snep. Te peit thuh ngan pyni ïa phi hajan. Peit une u dieng. Ma dieng. To kheit ïa kitu. Te peit khyndiat da ïoh na lang kheit tu ruh. Te sngap bha haduh kaba kut, nai skip khnang ba phin shai phin sngewthuh bha ïa ka jingbatai. Phim don donkam ban da pynbun ïa ha ki comment. Te to nga ngeit phi don hapdeng ka met ba koit ba khiah. Te ashuh ma sa khyndiat. Antad ba shi tin ka umphniang. Te ïa une u dei u dieng terphen. Ïa u sla jong une u dieng nga pyndonkam ban shet dawai kylan. Lada phin sma ruh ka jingsma jong une u sma dawai kylan. U sma bang, sma u bih. Te ïa une nga shet dawai kylan, phi hap ban shet da ka umphniang. Umphniang saw, umphniang shit jynta. Te shet hata rukom phi da la por ba shet ïa une lei katu ka kamra baroh shi kamra. Ka kot shuh. Tang khyndiat, tang khyndiat. Da phi shet ïa une baroh khot ïa kamra, la dap tu ta. Baroh khot ïa kamra ka mut ba kan sma u bih. Sma bang. Te ngi shet dawai kylan namar kiba pang stroke, kiba pang syngkai, kiba pang tersaiñ, kiba don uric acid, ki joint pain, kiba pang gout bad kumta ter ter. Te ki dei kita ki bynta kaba nga shet dawai, ban shet dawai kylan. Te nga hap donkam lang bad kiwei pat de kein, bad u jurmi umwai, bad u don uwei u dieng pat de uba sma move. Nga hap ban shet lang haduh san jait, nga ban shet dawai kylan. Une nangta uwei u dieng kaba ngam nang ban khot kyrteng u sa don ha ki rud surok, ngan sa pyni shibit lada dei ba nga ïoh ban ring shatei. Lada ngam ïoh ban bteng lang hangne ruh lehse ngan batai ha kawei ka video namar ki don na wei jaka sha wei jaka, naduh nangne na jan Riangdo shaduh sha Shillong de. Nga sngew jynjar hi ban bteng lang ha ju video namar ngam dei ban nang ban edit video de ta daw. Te ngan sa batai, ngan sa pyni bniah shibit ïa uta ruh, phi donkam ban shet lang ïa une nangta uta u dieng ba sma move bad u umwai. Umwai tang la dep batai ha kiwei ki video. Sa peit ha kiwei kiwei ki phin sa lap ïa uta ba nga shet dawai kylan. Te shet ïa une haduh duh ih bha. Hato ka umphniang bad hadien kata pat de phin sa jar noh ïa kane ka sla, phin bret noh bad phin sa pyndonkam tang ïa katu ka umphniang. Te dei tang kumta tu te dieng terphen. Te une ruh u dei para nong ai dawai ha ju ka por. Iwei ruh u para jong nga uba don hapdeng ka jinghikai. Kane ka training, nga ba ngi dang ai training, ai jinghikai shaphang ban tip ruh ïa ki jait dawai, ban nang ruh ban ai dawai, ban nang ruh ban shet dawai bad kumta ter ter. Te ngi skhem une ruh ha kawei ka sngi un sa long hi u nongsumar briew, lyngba ki jingtip ki jinghikai pateng, u lah ban shim pateng, u lah ban ïa, ynda u la tip lei, u lah ban mih noh la ka jong, u lah ban sdang kam noh la ka jong, u lah ban ai dawai noh la ka jong. Namar ka kam ai dawai Khasi, lada dei ba ngi lah ban bat khlieh ïa ki jingbatai, ka mut ba 3 snem, 4 snem, ka mut ba la experience bha ha ka ban ai dawai. Te kam long kum ki doktor ba leit pule, doktor sorkar lane kiwei kiwei ong lah ban ong, kiba pule lyngba ka kot, hynrei ma ngi pat ngi pule lyngba kaba ngi trei artat. Ka long hata rukom. Te dei tang kumta, une u dieng terphen, nga trai da nym leit pyni hajan ruh ïa u sla, long hata rukom. Te taba nga ngeit ba baroh khoit ki ithuh bha ïa une. Khoit don ki dieng heh bha, ki heh bha ki dieng. Te u sa don ha ki rud rud surok. Te ba ka ailad ka bneng te te. Mynne lei ka la slap heh, jingshisha nga pyrkhat ba ngam ïoh por ban wan ban pyni kumne, taba don bok ka bneng ka ailad, ïa kaba nga ïoh ban thied dawai ruh ha kajuh ka por, ngan pyni lem ruh ha kajuh ka por ïa phi ïa kaba, ïa ki jait dawai ïa kaba ngi ruh ngin ïoh ban pyndonkam, ha phi ruh ngin ïoh ban hikai lem. Te na mynta jong une pat de peit. Na mynta jong une, u tantana ha ka ktien nongwei ki ong. Ki don ruh ba ong tiew pong khlieh, syntiew pong khlieh. Ki don ruh ki ha ka ktien Maram ki ong bat ew iang, syntiew ew iang ki ong kumta. Te taba shisien ba la ïohi u slang nga tip, phi la tip lut janawei pyrthei baroh. Te na ka bynta jong une, khait syndon, nga ruh nga pyndonkam ban shet dawai. Sngewthuh mula lehse phi lah ban ong phuh shet dawai jong ki ñiut ki khrei. Hynrei em. Ha ki bym nang u long kumta, u long ki ñiut. Ha kiba nang pat de ki long kaba nga shait ong, ki long ksiar, ki long mawlynnai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Te na mynta jong une nga shet dawai na bynta kine kiba pang ring, kiba pang migraine, kiba ktha khlieh, bad kiba pang shit. U ïadei ha itai bynta. Migraine, pang shit, ka pang ring, kiba dei ruh na bynta jingpang ktha khlieh. Ki dei kita ki bynta kaba ïa une ruh nga pyndonkam ban shet dawai. Lah biang tharai. Lah biang. Namar hap shet ha ta rukom ban ba un ïa khlaiñ kajuh, namar ym dei tang shi jait ba hap ban shet. Te ki don haduh saw jait ba dei ban shet lang. Lem bad katu ka phan sinus kaba nga la ïohi, ka phan lynshang. Nangta katu ka sla tohti. Kita ki bynta phi hap donkam ban shet lang bad une. Ym dei tang shi jait. Tang shi jait pat de u dang lah ban tlot bor. Te ki dei tang kumta ki bynta kaba nga batai. Te nga ngeit skhem ba kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba peit. Kan long ruh ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba pyndonkam. Ki bym pyndonkam te ka shu kut tang ha kaba shu peit. Te na bynta jong une u shiah, na bynta jong une u shiah pat de nga pyndonkam na ka bynta ka jingpang kpoh bad ka jingpang ñiangsohpet. Jingpang kpoh, jingpang ñiangsohpet. Bad u long ruh ha kajuh ka por vitamin snam. Sa tip ïa u thied pat de kan. Ïa u thied. Ngi shna ha kita ki bynta ban shna dawai. Te ba ym kein tang shi jait, ngam lah ban ong ba to shi jait u lah lah ban treikam bha. U treikam hi tangba u dang tlot bor. Hynrei nga hap pyndonkam bun jait bad kiwei kiwei ruh. Te nga la dep pynbat, nga la dep batai, nga la dep pyni ïa kita kiwei ruh. Nai thait. Namar ngam ïoh ban bteng ha kawei ka video, namar kumba nga ong, nga shu ïoh por shisien lano eh. Lehse shi snem shu ïoh por lai sien bad saw sien. Kaban leit sha khlaw sha btap kumne, ïa kaba ngan leit kheit dawai, kumjuh ruh ban ïoh pyni kumne. Na bynta jong phi ban hikai lem. Te dei na ta daw ngam nang ban edit video, ngam dei u cameraman. Dei na ta daw ïa nga ring kumno, ka da khih kumno, ka mawler kumno, kam shai kumno, nga la shu pyllait beit kumta. Bun ruh kiba object ïa nga. Ni da ring phi ka long kumta, ka long bad kumta, te ba nga pan map lypa ïa kata namar kumba nga ong mynta ngam dei u cameraman, ngam nang than, nga shu leh kat ka jinglah ka jong nga ban ring ha kata ka rukom. Te ngam nang ban edit, ngam nang ban thep lang kumba thep kiwei, ban ong hap da edit ban thep lang ha juh video, ngam nang ban leh kumta. Nga pan map ïa kata namar nga khlem buh computer, nga khlem don ki nong edit, hynrei nga ring kumno kumta hi nga shu nang tang ban upload hapoh mobile. Te ki dei ta dei tai bynta. Te ba nga ngeit skhem ba ai ba kan long ka jingmyntoi, phi nai thait wat ruh ha kiwei kiwei ki video kiba nga da batai ha khmat lane ba kham hadien. Phin sa lap bad shem ba kum shu buh da ïa une shi jait ngan ai nuksa. Te bad kino shuh nga dep ong ha kiwei ki video ka mut ba leh kata rukom kan lum thup ma phi shi jaka ba kan long ruh ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba peit bad kiba thmu ban pyndonkam. Te tang kata nga tharai ka lah biang, ki bun ki jait dawai ruh kiba ngi lah ban ïoh ha kine ki jaka. Te tang ba nga la kyrkieh artat hap pynpoi shaduh Shillong, mynta ka la dei ha ki 12:30 baje la jan dap. Te nga hap beh sa ki kam shatei. Ki don ruh ki kam lynti lynti kiba nga hap ïaid sha Lyngba sha Nongstoiñ ban shim dawai sha nangtei ruh, ki don ki dawai kiba nga la pynrah natei na Shillong ban buh sha Nongstoiñ. Na bynta jong kiwei kiba donkam ruh ïa ki jait dawai, ki don ruh ki bynta ki khep katto katne jait kiba nga rah na Nongstoiñ shatei ma nga ruh. Ki bym ïoh na shatei, ki dei kita ngi la long kaba ngi ïa phah markylliang. Te to tang kata nga ïoh ban batai mynta, nga ngeit skhem ba kane ka jingbatai kan long ksiar bad kan long mawlynnai ïa kiba pyndonkam. Te bad nga kyntu ïa phi haba phi peit, pyndonkam ïa kiei kiba ngi sam lem khlem ka jingmynut, ngi sam lem sha phi ïa kane ka jingtip khlem kano kano ka jingbuhrieh, hynrei ngi sam ïa phi ba phi ruh phin ïoh ban tip lang ba ka jingai dawai Khasi ruh kan roi, kumba ka sorkar ruh ka pynshlur ïa ngi ki nongai dawai Khasi, naduh ka District Council ka pynshlur ïa ngi, mynta ka la ai certificate ruh na bynta kiba trei ban ai dawai na bynta ka traditional nga lah ban ong, dawai Khasi, ka pynshlur, ka ai certificate ruh ïa kata, ka pynskhem ïa ngi ba ngin trei da ka kam. Nga ruh nga pynshlur lang ïa phi, trei ïa ka kam. Peit thuh ïa kino kino kiba phim lah ban ithuh, phi lah ban, namar ki bun ki dawai ruh kiba shu long ïasyriem, phi lah ban kheit, phi lah ban wan pyni ha ngi ba ngin ai certificate ïa phi ban pynshisha ba uta u dawai u dei u long ban pyndonkam. Namar ki bun kiba shu ïasyriem ba shu pyndonkam kulmar ruh, ïa kata ngam lah ban ai certificate ïoh ba kumno kumno mynsaw. Hynrei lada phi ithuh bha 100% pyndonkam, hynrei lada bym ithuh bniah, wanrah bad ngi, ngi kloi lan ban ïakren bad phi, ngi kloi lan ban pynithuh shuh shuh ïa phi. Phi wanrah ar jait lai jait, lehse ngan nang pyni shuh shuh haduh 10, 15 jait ruh. Te kan long ka jingmyntoi hi na jong phi haba phi kwah ban pyndonkam. Da ki spah bad jan ki hajar ngut kiba la wan ban ïakynduh ïa ngi, ki la wanrah sample ïa ki jait dawai bapher bapher. Peit kum kine kiba ngi ïohi ha mobile jong phi lane hapoh jingbatai jong phi, ki dei ne kim dei, ba ngam nud ban pyndonkam, ïoh ba kumno kumno. Te ka mut ba kum kita ruh ki la bun kiba la wan ban ïakynduh ïa ngi, ka dei ka jingmyntoi hi na ka bynta jong phi kiba wan, ym na bynta jong nga, nga lei nga la dep tip lypa bad nga dei nongai dawai, ngam dei ba tang shu batai kumne hapoh media. Te nga ngeit ba phi ruh phin shim ïa kata ka lynti kumba nga ai nuksa ïa kata, ba phin leh ha kata ka rukom, ïaid ha kata ka rukom, ba kata ka jingtip jong phi kan ïar shisien ka sngi, kyrmen ruh ba phin lah ban ïeng ha ki kti ki kjat la jong ïa ka ban ïeng lane ban trei ïa kane ka kam ban long ruh lehse kum u nongai dawai ha kawei ka sngi na ka bynta jong kiwei ruh. Nyngkong phi lah ban long u doktor shuwa tang ïa ka met lade, hynrei hadien phin sa long ruh u doktor ban pynkhiah lem ïa kiwei ki para mynsiem ba kordor. Te tang kata ngan pynkut noh ïa kane ka video. Sngap ngan ai lang number phone jong nga, suk phin suk hano hano por lada phi kwah ban ïakynduh lane lada phi kwah ban ïakren ruh, tangba nga kham ïoh por, ka dei tang ha ki 6 baje shaneng, 10 baje shapoh mynmiet. Lait nangta mynsngi nga dei nongai dawai, nga kham bun kam, ngam ïoh ban ïakren bniah. Te lada phi kwah ban ïakren kham bniah sa phone ha kita ki por. Te sngap ïa number phone ngan ai, 6033302751. 6033302751. Sa uwei sngap, 88372005221. Kita ki dei ki number phone jong nga. Phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por ruh. Nga lah ban ïakren bad phi haba phi kylli ïa kano kano ka bynta kaba phi kwah ban tip. Te tang kata nga ai khublei ïa phi sa shisien bad nga kyrmen ruh ba kane ka jingbatai jong nga kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingtip ïa ki jait dawai bad nga kyrmen ruh phin nang ïoh ïa ka met ba koit ba khiah bad phin nang don ruh ha kata ka lynti, ka met ba koit ba khiah, ba ka jingri jingsumar ruh U Trai Nongbuh Nongthaw kumba ngi long Khristan ngi donkam ban shaniah ha uta u Nongthaw ba na jrong. Tang kata ngi skhem ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video lyngba kiwei kiwei ruh ki jingbatai shaphang ki jait dawai.